Himen ko para bayit hautray Jesus Christ. Kadba ngilarung hakas ngiutray balay jong ka advent kum ka jimpen kre jongi ban pendemai ya ka jingade jongi badu Jesus. Haka bakin mau ya ka bor jong ka jimpenim haka jingim ka jongi. But haki ni jimpule baro ngiyasno kasur kalong ban kala kabamod. Pen kala ya karukam imjangi. Padladang ipuson janai kini jimpule kamtame na ka gospel ngiyasno uya anis baptist wala kandu ya kibruyo ban kala kabamod. Wala perta nagari kenja. Harud wa Jordan. But kibruyu kila tur shavu. Kila pediang iya ka jing baptisma jong ka jing kala kabamod. But bon kibruyu kila wan shavu. Hangning yosno na ka gospel kidon lai jait kibruyu kila wan shavu yanis baptist. Kidon ki paid ba kila wan shavu. Kidon ki nongkrong kajana kila wan shavu. Don ki shipai kila wan shavu. Donro ki bahain hakini ki paid ba kila wan shavu. But kila pediang ya ka baptisma jongka jingkala kabamod. Henry Yanis Baptist wong ngalabanay tangga baptisma jongka jingkala kabamod. Henry uta ubawan hadin jonga unai ya ka baptisma jongumin siyam bakui. Unai ya ka baptisma dauding. Ding jongumin siyam bakui. Ngi barong ilayo pediang ka baptisma jongumin siyam bakui. Ngi barong idon hapo jongi ka ding kabame. Kanika ding kabame hapo jongi kaya rap yangi ban kentay dia kapop. Kading kabame hapo jongi kadeben yarap yangi ban kala kabamod. Ban sautu ya kapop. Ban sautu ya ka jing tolot. Ban sautu ya ka jing dona. Nangda ban pentimay ya ka jingim jongi. Lada kanika ding kabadon hapo jongi kabangilayo pediang lemba ka jing shashitom jongu jisu. Lemba ke jingiap jong jisu, lemba ke jimmi pa jong jisu, nginumla satia balogi kristan ke bakoi. Nagataga daw, uyanis baptist ula ang, ka jingkala kabamod, ngideban, ino yakarukam imjongi. Ngideban bende mahay ka jing imjongi. Ladangi rai, banim hakaju kadur, kumba ngi imbangi haka pop bangi rake ya ka Christmas kata ka Christmas kamdon jimuchu ladangi it palad ya ka pop bangi penkre na ka benda ka Christmas kalam ino ya ka pop kata ka jing rake Christmas kalam seiso haka jingim jongi ladangi snauto ya lade ngilong ki bryu ki ba le bon ki kam suniyo But ladang is ka uturu kaju kapor gidon bon ki chimlin basuniyo ha ka jingim jongi but rengat bat kini ki chimlin basuniyo ngipen kare na ka benda ka Christmas but ngim tre eyero ngim tre kano ka kam ben kiar na ka pop ne ba pen pindu na ka ki chimlin basuniyo but ngi ong ka Christmas kalawan kata ka Christmas kala sa jingai na ka jingim jongi namar ka jingka u Chris kadai ben pentimai ke jingim changi. Ka jingka u Chris, kadai ben yarap yangi, ben vengno ya ka jinglong jonga pop, bat ka jinglong jonga jingdum na ka jingim changi. Badu Yanis Baptist ula ong kumno ya kibriyu, habakila wan shabu, kala kabamod. Ina ka jinglong jonga pop. Ngalabanay tang kaneka baptisma jonga jingkala kabamod. En repidon KAM SHUH ya ka bor. Kajingkala kabamod kalong ka jingsta. Kajingkala kabamod kalong ka jing pendemai
Balong ki kun jongo belai. Ban pentrai kam ya umet siamba koi. LADA ngim tre ban kela kabamot umet siamba koi tre ban penseiso hapo jongi daki sap ki pongjo. Habangi shimendari tri. Habangi alum lang ban duwai. Ngide ban don hapo jongi. Kajing kwa ban ino ya kajing long jonga pop. Namar ujisu tre ban shong hakajaka patingit. Lada ka dono jongi kadap da kajing tingit. Lada ngilong ki briu ke bakam i dia ka pop. Kajingit kum kata kayalam pin ban yangi syaka bor jongo bamen. Kata kajingit ya ka pop. Kata kajingit ya ka jimlin basuniu. Kapinyajan yangi badu bamen baduk suid banya ujisu. Habangi shim ya ka jingarai ban ino ya ka jinglong jangga pop. Ngistam ban jan badu jisu. Ngistam ban yalang paralog badu jisu. Namar ka jinglong jangga baneng kalong kabakui. Panius ngo kinongkorong kajana kilawan. Jisuam ino ya ka pop. Kinongkorong kajana ngitip kilong ki batre lese ban pinbiang ya ki ingasem. Koin kilatre hapoka jingsen shar jong ki rom. Kilong ginong tre ngilaban nong kumba ngisauto minta kilong nong tre sarkar. Mano basiu ye kinong tre sarkar bonsin omde bonsin barabor deki paid ba. Mano bay tulop ya kinong tre sarkar kidegi paid ba. Man gopor ngitir jingdir ka sarkar ka lum ya ka tax na ka plajongi. De lamba kum kini ki jinglung tax kinong tre sarkar kiyo tulop. Henry kay ka bangi yoyi bonsin kinong tre sarkar ki lebain ya ki paid ba. Kinong tre sarkar kimju le hok ya ki paid ba. Shumudur. Piyo kawai ka grand naka office jong kano ka trat jong ka sarkar. Ladapi leish lum kita ki grand ladade ban na ing ladade ban pinba kano ka jaka kinong tre sarkar ki panayu na pi shuaban soy kin ong PHI binda ianga. Kinong tre sarkar ki bayo ya katulop na ki jing tre shitam jongi paid ba kabalalum na ki pisa jongi paid ba haba ki paid ba ki baduk ki leisha ka office ban pan iya ka grand kin ong ay baisha yangi baisha ka bamut omde santinga shipo percentage kat san percentage arpo percentage na kata ka jingyo haba uyanis bapti sula ong kinong karang kajana kelaka bamut wat numlum tam namano mano aya kabinda kabade jongi paid ba nakita ki binda jongi paid ba nakita ki binda jongi baduk pimde ban shim wat shipiaru daki kaneka deke jimmut jonga jingala kabamut kame halaya kalonga jilla jongi kristan kitip ya ka kubor baba kitip ya ka gospel Henry buon gibriu kim ju im ka gospel haka jingim chonki buon gibriu kiba ong hana kilong kristan kisgo sarong balong kristan Henry ki kam chonki kam yadeshu bat ke jingkot jongu kris ngitip ladangi peit ya ka statistics ya ka jingken jingdia shapang buon ki ke baro kame halaya kalang kampo kabaya debat ka bamsap jimbam sap kam shirke hapadeng ki kristan kabamod kawe ke liang ngilang kristan kawe pat ke liang ngilang nompop shirke ka jinglong balong kristan
Porque jingim balong Kristan u Jisu kot u verengi ni deben kelaka bamut. Ngim deben bam sapshu. Ngilaban yoi buon ki nong tre. Nong tre sarkar. Buon ki nong tre sarkar kim ju tre hok. Haba kakatino bele ka ang takelaka bamut ki deben tre hok. Ki deben sange ke jingim bajai tu jongki. Kim deben lebein ye ki paid ba. Henry ki deben kershani ki paid ba. Ki deben yarap ki paid ba. Ka sarkar katung ya ki nong tre bakil long gindong yarap ya ki paid ba. Ka jingroy jong ka jingim jong ki paid ba. Henry minda larangi paid nilaban yoi. Buon ki brio ki trang ben yo ki kam sarkar ne kano ka kam ban bam sap. Ban lebein ya ki paid ba. Kabamod. Mano ba sensyar ya ka donur jongi. Kabor soitan. Bor baman. Bor ukris lamlen. Ladangi ong kawe ke liang ilang Kristan. Nanda kawe pat ke liang ni ailad ya ukris lamler ban sensyar yangi. Kabakadu kadwai. Habakod ke jingim jongi. Nginum yo ya kabaino. Buon ki beri ki pengsan ialah day minta. Ngadon ka pisa, ngadon ka tulop, ngadon ka bor sensyar, timmano ban yalay persyayang. Lese ki paid ba ki baduk, ki paid ba ki batolot, kimla ban yalay persya ya ki bakalain bor. Henry, what ya ki bakalain bor ki devan perkat, baudon uta uwepat, ubadon ka bor, ban sensyar ya ki baklain bor jang ka pertay kata kalong ka jimbe syar kadu naga taga daw ko himen ko para haba ki briwan ki liyaw yanis yaban le ulaon sange pilaban penjanay ya ka kerdan kabapibat ladaw pilong nonglum hajana lum tang ya ka badai ban lum ladaw pilong sipay syakri ya ki paid ba wadnum lebeni ki paid ba Ladapidon keno ke kerdan. Nang yai tre. Henry penjanai ya kata ke kerdan Joby. Penjanai ya ke kerdan Joby. Wadnam pendengit ya ke kerdan Joby. Kane kalong ka jingi kai kaba Yanis Baptist ula pinsawa syakipaid ba. Mangipat haka jakaban penjanai ngipat ngipendengit. Habang ipendengit ya kino kikardan ngipingsan ngiong kiveru kile kumne mano balaban imha kane ka parte kalambam sap mano balaban treha kane ka parte kalam yobaino mano balaban lomba janai hadu kata ka parte baro kibru kilong kibaduna ken ngidon pun jait ki jing pengsan. Ngi klain ban pengsan. Mano ba klain ban pengsan? Ki beriu, ki bam tre ban kala kabamot. Ki beriu, ki bam tre ban ino ya kapop. Ki beriu, ki ba it ya ka jing snaba jang ka parte. Ko himen ko para. Minda kaski kaketino bale ka challenge yangi. Kaketino bale ka challenge yangi ki Kristan ha mehalaya ha ka Rikasi Hills. Pibaro ke bas ngap yanga kaketino bale ka challenge pi ka yakop bat pi hato ka rukam jumpi ka yade dur badu Kris. Kibriyo kilas ngap yaw Yanis Baptist kibriyo kibala yo yaw Yanis Baptist kilas tamban hili hato une ulong ukris hato une uburi bakran syapanga himau bale une uburi bakran syapanga jingkala kabamot ulamo balong kris kila yo hau Yanis Baptist ya ka jinglong jongu kris hato kiburiu kipet yangi kibayo yangi kiyo ini yang hangiru ya ka jinglong jongu kris
kat nongut hayinga sem jampi, kat nongut haka imlang salang jongi, kila ong hato unemo ulongu Kris, hato kanemo kalongu Kris. Kat nongut haka jingim jampi hado minta, kila ong yapi, uni ubriu, kaneka briu, kaya serimu Kris. Kat nongut ke paralog jampi, kila ong yapi, kaneka kina, uni ukina, ya serimu Kris. Ne kiong kumno yapi. Pi aserim badno. Haka jinglong jampi, haka jinggaran jampi, haka jingim jampi, hado minda pi aserim badno. Lesai beren pun ki beriu batrang banya serim bad ki ri krau jong gane ka partai. Lesai don pun ki beriu ki trai shitam banya serim bad ki ri paunam jong gane ka partai. Don pun ki kinna ki bat trai shitam banya serim bad ki actress nong ruai ki nong tep ki nong yalakai. Kat nongot hado minta haka jingim jombi kila ang une ubrio kaneka brio kaya serim badu Kris. LADA hado minta om don mano ba ong yapi pi serim badu Kris. Kadau kalong pimbat ukris haka jingim jombi. Pilong Kristanendre pim ya serim ukris. Ngilong Kristanendre ngim ya serim ukris. Kabamut kadon gajimma hakamajongi. Kadon gajimma kabashirke hakamajongi. Ladangim ya serim ukris. Ujisu unum itushu yangi kabakut kajingim jongi. Lada ujisu itushu yangi habakut kajingim jongi. Nginum yorungshu habaneng. Ko himman ko para ka gospel mendakasni ka challenge yang iway pa iway. Yaki baduk, yaki baruspa, yaki batre haki office, yaki bakbat kano ka kerdan. Haka jingim jambi. Ujiso challenge yapi. Kaktino balay ka yakop bat pi mendakasni. Hato pi asirim badu Kris ne pi asirim bat ki kambamen kabaki briu ki le haka neka pertai. Kaneka deka por bangin kalah, bangin pendemai, bangin penimbiang yaka jingim jangi. Induai naga pinta kaneka jingai hakanegi yukerish bakuit, bangin dupio yaka men siam banya surim padu Kris hamalaka kalipmat. Jisu beid karku kardo yangi, penslay yangi, kado minta haka jingim jangi, ngi im haka jimbij jong kaneka pertai. Haka babut teneng ya keke baro bakring yangi na kaneka pertai. Yarap yangi ko Jisu ban tray shitam ban penne ya kadur jame hapo jangi ban kala ka bamut na ka jinglong jang ka pop bangin dop la ban im ya ka jingim ka bahok ka bakuit bangin le hok ya kiwe bangin le isne ya kiwe kenamba ngindupla ban esrim batme haka jingim jangi. En yaro ya utrai Jesus Christ.